Ïa kwah sa uni. Peit hangne ngin ïa bam ni u. Ni, ni. Finally nga la ïoh. Ïoh mobile thymmai kong ïeit. Mut ïa leit post dud ïa tai ha lake Shipang. Hello guys, welcome to my channel. Channel. Please like, share and subscribe, guys. Shayo, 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 shayo. Ki dang la ïoh pisa ngan sa thied sa kamera. Shisien pat nga ai khublei biang ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga. Te mynta ka sngi nga mut ban leh vlog namar mut leit Shillong i mo deng. Te nga mut leit Shillong ma nga, ba i deng, mi duh mi ris, ba i duh duh. Namar ba mut leit ïa i deng thied iPhone. Ye, nga mut leit thied phone, nga mut leit thied ka iPhone namar ba nga donkam ka iPhone na bynta ban leh vlog namar ka mobile jong nga kam da clear re mo. Te baroh baroh phi ong sa thied phone na kaba thymmai. Te finally mynta sngi nga comment ha nga mut ban leit thied iPhone. Te nga leit thied iPhone ka dei ka pisa kaba nga ïoh na YouTube. So I'm really happy, comment phi ong de. Te shibun phi. Shibun. Te finally mynta sngi te ngi la slem mynta. Ngi mut ban mih leit ap kali no, ngin leit ap da ka Sumo Stiam ma deng. Te ngin leit noh mynta, te ngan sa leh vlog ngan pyni ïa phi. Okay, te ngin sa ïakynduh ha dukan mobile mo deng. Ngin sa ïakynduh ha dukan mobile. So yes, sa peit kane ka video naduh ba sdang haduh ba kut. So I'll see you there. Ngi la mih na kali, ngi la poi ha Shillong. Ngi mut ban leit sha PB ma. Deng, peit tai ba bro, ba bro. Ta sunscreen. Lada phi kwah ba briew ta sunscreen ma deng. Sa so, ong ba dei ba poi lut na bar de. Wi deng, ba shane. Ni eh, ya. Duk. Te ngi la poi ha PB, ngi mut ban leit sha KFC, ngi leit bam shuwa, te ngin sa leit peit phone. Ngan sa pyni ïa phi da la poi ha KFC. Turi samla bidang. Kuno deng. Terus tu. Ni leh ïa pat best friend ni. KFC. Ha, da bro stai. Order na to. Order hai na to do. Ïa kwah sa uni. Taxi wei duna. Ni ngin ïa bam ni u burger jong i deng. Ni burger nga. Burger te to te ngin ïa bam mynta. Ni ïa bam nga ka mut pynsingan ïoh re. Ei. Pynsingan ka ïoh re. Ïong i kam plan do. Plan do. Ha? Ïa ma ai ta ka sos. Sa don re bang na. Mama, mama. Aja, angut je. Aja tu angut. Dang apa tu? Khawr khadong ba kutran kloi ha. Dang de. Dang ya. Bang ma. Wan biang ko. Oh, Bidang, congratulations. Congrats. Kren eh. Kren kam eh. Ai, iya, thap. Ni, ni. Ni, tiang na. Wow. Cute na. Hello. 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 One, two, three. Hello. Yay! Finally, mo khai. Da. Mobile thymmai kong ïeit. Mut ïa leit post dud ïa tai ha Lake Shipang. Ba dei mobile thymmai kumba bro. iPhone. iPhone. Apa tu? Khela. Te phai shane se. Bam pani puri na mama. Congratulations, my little sister. Yeah. Hello guys, welcome to my channel. Channel. Please like, share and subscribe, guys. Please like, share and subscribe. Ïa ka channel jong i Grace Warkhar. Yay! Tei, tei, peit tei, peit tei. Katno, katno phin bam? Spicy. 50 rupiah. Oh my God. Phi pat. Ngan peit katkum jinglah. 30 ne, 40 ne. Deng. Wait. Hi. Shane. Tei, tei, ba dei ngi. Tei u dei actor jong ka Grace ma. Ya. Une, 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 une. Ke la kan snem shu tharai khlem poi re shalik nga la slem ha. Du, ha, last one phai tharai du. One leg. Nga ruh la slem. How do you feel? I feel good. Ring dei tu cherry ko sa ei pynïoh ba ong ba la wan. Cherry re this year. Duna bha u cherry mynta u snem. Yeah, peit, peit, peit. Oh, ti, zoom ka ti de, ni sendiri ni kayang de na. Phi la kmen ne em ba la bha ka phone mo, la ïoh da kamera kaba biang bha. Namar nga kwah iPhone dei tang na bynta ba ngan leh vlog. Ha. Then suki suki dang la ïoh pisa ngan sa thied sa kamera. Yay! Hopefully maybe after 1 year or 2 year mo. God bless you. Kane baroh ka dei lyngba ka jingkyrshan jong phi baroh. Ba nga sa ïoh kumne te ngan ym ïoh re. Yeah. Te ka bos miet kata. Ka bos miet. Lada phi leit don jing mo mynta lei ka por leit picnic. Te lah ban ayu da kata ka. Kai. Ni tai ni hap leit gym. Leit gym shon nai re. Ai te kata ka bos miet hangtai. Lada mano ba kwah ban sa shim wai hangtai. Shong nga ei. Shayo, shayo. Sarwai shayo, shayo. Ter ong biang te duduk. Shayo, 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 shayo. Welcome to bus. Ka bus, ka bus, ka bus free, phin donkam ban siew bai kali, ya. School chale hum. Tere sang chale. Biang mo tia ki dang shon dur. Ne i nongpynshon dur. Te i. One. Phi Balen Jarwa. One. Okay guys, te ngi la dep ban shon dur, ngi mut ban leit phai noh, ngi thied jingthied sha ïew, te nga mut ban pynkut noh ïa ka video hangne. Te I'm really sorry, nga shu leh prank ïa phi. Nga leit thied ïa ka phone, ïa kane ka iPhone, dei ba nga shu leh EMI, ym dei ba nga thied da ka pisa. Hynrei ka pisa YouTube te nga pyndonkam namar ba ngi dang shna ïing ei ei. Nga ïarap ha ïing te nga khlem ïoh ban pyndonkam. Hynrei suki suki ngan sa ïoh hi ban thied pat da kaba kham rem. Te ngan pynkut noh ïa ka video hangne. Te lada phi ïohi ïa kane ka video te sa like, share, comment and subscribe to my channel. So I'll see you in the next video. Till then, bye.